Kajing puli na ka gospel bakut kat kum u Yohanes ka burom hambi kotrai. Uwei na ki kat ar ngot ki sendran u Thomas yau balakot Didymus shem don rangkat bat ki habau Jisu ulawan. Kumta ki wei pat ki sendran ki laong hau. Ngi la yo I ya utrai. U Thomas ulaong haki. Lemda ngayu I ya ki dak jing mong ha ki ti jung u bat ngak ta ya ki to ki din prek bat ngat ba ya ka krung jung u ngan om ngej pras ngi hadin ki sendran ki layadon lang hapo yeng baru Thomas uladon rengkat bat ki jingkang ki lakang Henry Jisu lawan rung bat ulayeng hap deng jongki uda ong ka jing suk happy nang ta ula ong hau Thomas bu eki shembria ti jong pi hang ne bat pej eki ti jonga nang ta kner ila ka ti bat tot wat ya ka krung jonga wat arta tien shu Henry donge u Thomas ula jubab ko trai jonga bat ko blei jonga u Jisu ula ong hau namar ba pilayu I yanga pilangej suk kito kibam shem layu I Henry kilangej ka gospel jong utrai ka jinya ro emi ko Christ Tekumbang ala kren meneha bastang jong kamas bakut mentaka sengi ngereke ya ka sengi krau jong u Thomas bakut u apostol balawan sipo ri India jongi bat nak ta kadau la ainam yu kum unong yada jong kari India jongi u Thomas kadai hakatin Hebrew hakatin Greek Thomas kamut Aram ndai besyong Aram Henry Aram kamut Thomas kajimut jong kadai hakatin Aram or Thomas saktin Greek kadai bakas sendrap udah ukun sendrap lakayu Thomas kumba pila pule ha ki gospel hapo Galilea kidon bun ki kana pateng mo jong kinong Syria berkinong Egypt ki etu ba kerteng ka basisha jong u udayu Judas ubadai weiru na ki karngut ki sendran jong Jisu udayu apostol ba kumaong ipimene ubalik bawan ku missionary syakiri ki bejengai bat ubala poiru shane sipo ri India jungi kumbanga laong u Thomas kamde ka kerteng jungu Henry ka kentin Hebrew ka babatai ya ka jingmut jong ka jingka sendrap takadaw mener ha gospel ngi yosmo ka jinsha ka tenju ka di Didymus kamut ka sendrap ha ka ketin Greek mo Thomas Aram Didymus kamut ubriu bala ka sendrap Henry kidon ki start Bible ki bala persang ban wat benya uei uta ubala khasen dab badu kimlap tengim tip kimlap kini kidong wat benya kimlap uei uta ubala khasen dab badu na kadau kidon ki start Bible ki basu khot kerteng noi u Judas mo ha ka jaka sendrap tang bahadin katok ne por ki song thu banamadon laingot sangut ki Judas hakakan hun jong ki apostol te gai biang yu ka kerteng Didymus takamut ubakhasen rap yang hi to ka kerteng chu uru ka ba sharum chanang ka barum sharum chanang mo te kumbang long mene u la lej yalap syakiri bajengai kum sya Babylon sya Basra sya Baghdad bat khaduk khadwai lawan Indonesia ri jungi syari India haka snem kebasan poar hadin kejing kayo Chris ulasa badula yalap geleng kini ki benta jong kamala barkos apo di India jungi mo kini tan Mylapore ke Madras ke Chennai Kerala sekitu ki benta nak takadaw hukum kene kasngi sete sipo South India kira ke daga Jinshitram ya kene kasngi Tiga-tiga pangga banang kong ke bang kuat ban kren haka
Hakane ka liturgy jung ka tin ublei ka phang ka baar kindiat sepang ka jinglong jong Thomas bakhoi ka banangkong ki information jung u ka baar ngakwa ban klen sepang kindiat ka jinglong jong Thomas bakhoi u ba ne scam u rung syakane ka kam pulit urung syaka kam pulit but da ka jin shir hem da ka jin trang ka jing ang nut shisha ban long u pulit ule bah baro ki kam mare dang step u khidang step ki drill ki ne ki tai baro ki badai baro kam pulit udah duryap shisha udah le bah shisha hadu kata namar kadang dai por training jongki shwa ban jit yaki ban long pulit ne ban be yaki na ka tu ka jakat training ti kuma ongi phimene une scam ude u khna uba mo uba sim khia ya ta ka jing practice uba slor do kata ubam setting uba duryap hakata ka jing training jungu ule ba do kata ta do ko we ka sngi u commander uba pe yaki uong u ai ne scam me nai lek training rem ta ka sngi ban mare pulit lek yarap setja ukerna yo commander uong em sar ngam tre ya kata namar ngakwa benlong pulit om benlong dong setja u commander u yatu kita ki trup kita ki pulit dan lang ta baro ki ki benyu ki lorni ki wotnia ya kata ki tam sneng jong neu u ne lang mdai dang kata u neu u commander ule je turu hau general sepang kane ka tam sneng jong une scam une lang ha ba khadu khduai u ta u general u ba pe je ki u khot yom neu samla yom neu ne lang wong ngas ngau ba mem kwa ban ko ngu yo commander ngas ngau ba mem kwa ban lek yarap shet chapo kantin ke ai kane pensaya la de u ne lang wong hoi sar nga kerna ngam kwa ban li long unong shet namar ka jing angnot junga ka jing trang junga ban jon shagane ka kam ka dei ban long pulit om ban long unong shet ban long nong shet sar haying ala ban le Henry ka jing angnut junga ka jing trang junga ka long ban long pulit na kata ka daw ngong em ya ka jing pha jong commander namar ka dei ha ka por training ka dei ha ka por man step ka por ka bang ngimare ka por ka bang ngikelan mat kelan met na kata ka daw ngam tre kum taw taw general yang bor ai kublei u ong kumule ke nyu khna ngadon kam mela sa jit lupa namar ba melong ubuslur namar ba melong ubam ko ek wat yo commander ru namar metip ba mewan na ka bentah ka baba barula saljit kane gade ka story ka ba ngasulap nang ne nang tai ngawat kade ka jinja ka ba shisha ila se namar bun ki pulit ki yatu ingi ya kane ka jinya tu khana ka ba kum kata habang ya kendu iki sene shatai tak mang ko ban ding dur na kata ka jinglong jong ta une lang ne scam bat ka jing im jong Thomas bakhoi u Thomas bakhoi u dei u apostol u baslur kum utau ne scam ubam ting ubam shepting hoi wala bunsin ngabat phi ngi lorni sepang ga ne ga jing atatin jong u Thomas ka bangi pule ha gospel ba menta kasngi kumba kita ki para pulit ki lorni sepang ka jing bam ko ngu jong u ne scam ne lang ngi lorni ya ga jing atatin jong u Henry habangi puson bha habangi pule bha ya ka gospel ya ki gospel ngilap shibon kidau kasabut ban ongba u Thomas bakut u deisha u briu u baslur bat u bodon kata kamuan ke bajuat hadu kata ngan ai pi kato kana tili kinuk sana ke gospel kan mau de u Thomas u bo wer yaki para apostol u boong ya ngin ya lang bat yap bat u pi kan mau ba jisu u yatu iki apostol ba un lek sha Jerusalem bat un sa syayap hang tai ki beri boro ki apostol boro ki ong wat le sekemta juda u Petrus ru ong wat le sekendat kemta mo ki we ki la give up Henry Thomas ong ya ngiru ngi lek lang bat ya batu hatu kan dengan panpau ya ke jinslor jung u nang ta sa ha ka we Dave Thomas u bakli yau jisu
try ngintip ya kata kalenti kumno ngintip men le che e bat Yesu pikir mau Yesu uang ngalong kalenti ke jin shisha ha gospel jong yo anis kelanong bakat sau ka khot ka basan ngilap ya kene dei ke jin slur jong Thomas ka bala penlong yo Yesu ban jawab Thomas ngalong kalenti ke jin shisha bat ka jin im dei Thomas ubodon kata ka mon ka bajuat ban tip bat yo i nek ta Yau Yesu hadin ke jing mi pat jong o baro ki shifting ki dang mut pagri snai up ki shifting what how about Yesu la pau asin la sin ki dang shifting u Thomas first person wa yok ta yau Yesu hato pim tharai ba dei ubriu ba shlor hataro pim tharai ba dei ubriu uba don kamon ka bajwat hadu kata dekene kata ong mo bau Thomas dei ubriu balang kumta badu Yesu khodi u ban kta u daga jingai ka bakrau daga jin Shirham u Thomas uong biang kumbangi yo sngo gospel ko try jonga bat ko ble jonga de dei kene ka jing long ba slur jong bat ka jin Shirham bat ka jing don mon ba jubat jong u ula ban poi shadu shene shari India jong yiru kiwe ki apostol ki yelap ya ka gospel ha ki markhab jong ke Jerusalem jong itu ke jaka Henry Thomas upoi shadu she Babylon upoi shadu shene shari India jongi namar udon kamon ka bajwat ai ubriu baslur denak tak dau komen ko para hakane ka sniburam bakrau jong u Thomas u khot uwer ke nyanga ba je phiru bangin long ki bakhau e Henry banlong ki baslur kamtam ha ka jinya lap jongi ya ka gospel bangin long ki baslur banten i ki brio ya kata ka im Kristan jongi balai nadu kasnem ka basan poar u Thomas lawan shari India jongi Henry ngi ki Katolik ki Kristan ngidang dona pai yo lese namar ngim long ko mau ngim slur ngim don kata ka mon ka bajuat banyalap ya ka gospel takadaw kibriu kim yo i kibriu kim yo sngo shepangu Yesu bat kimbut tengah terai kum kan kasngi u Thomas u khot uwer yang abat dia pi bangin long ki Kristan ki baslur ki bam khau e penban beton kamon ke bajuat ban yalap ya kata ke gospel di tu ai bahagane ke mas bakut kal bangin pediang yo Yesu u bolong shisha kata ka lenti u bolong shisha kata ka bor nah ka im Kristan jungi ngin yo ya kata ka bor ka sor banlong ki Kristan ki bakum u Thomas ki baslur bat ki bom shifting ban yalap ya ka gospel en yero yo Jesus Christ junom la junom amen